kendiat habangi pai bat ngipej ya kene ka World Cup jong menta usnem haki jing pej ka bariet ka jonga idei ba kene ka ri Argentina kan yo ra biang ya kene ka World Cup balai ngakwa bat balai ngong hadu kata rekan ne ka sulong ya ka bangang supane seriem habang pej ki lenti habang pej ki jing ya ka bakane ka ri Argentina kayo mat kum hauni usnem ubala dep hakane ko World Cup kabadang sdep hauni usnem ar hajar arpuar kari Argentina kayo mat subun ba kijing kayo mat subun ba kijing yale khamtam hakaba yadei bat kapten ujongka uni Lionel Messi namari Lionel Messi kiju ong baik ba ude ukun jongka FIFA hatu kisnem ke bala depan hatu kisnem ke ba mensuapan hatu kane kari Argentina kadai kari jongno kadai kari jong ka FIFA dan kadai kari jongno ngskwa ekwan wanra akane ka por ka bamta hatu kandai kata ka kun jong ka FIFA tang hakini ki arteli ki World Cup ko usnem arjar aku arban mentau usnem arjar pun riu ndrei kata kamla ekban long ngskwa ekban wanra ladangi pai kane kari Argentina hakisngi ki por ki baman swalei kamat shibun ba kijing sha le tu bat kijing sha kano lada pai bat pej ya ka menor ya ka bakane kari kala yo mat kisngi ki por ki baman shwa bat balai pan na ong hakane ka por ka bamenta ba kidak kishin habangi pej tang de kijing pej ki bariet ngayo iba kane kari Argentina kan yo biang ya ka banra kane ka World Cup kendiat ini pai ya ka jingsha keren ben kendiat ini pai ya ka jingsha le shiliang kendiat ini pai ya kata ka jing keno ya kane kari Argentina habangi pai kane ka World Cup ka barang sudem kari Argentina ka mat subun ba ki jingsha katho bat ka kiem ka baningkong haka jingle kai ka baningkong lei laong ba kane kari Argentina kala rem hak mat jong de ke Saudi Arabia bat ka kebela penlong ikinung Saudi Arabia bikin teng bikin kho ya unu klur ya kai jong kari Argentina Lionel Messi bat handrei pat kim tepan ba kane kari haka ba khadu pat kadai kane ya ka ba maki kila dep ka ban ben ba kadai kata kanung job haka ne ka World Cup ar hajar ar puar bat shibun ba kijing syak kano shibun ba kumangal dep ka ban ong ya ka ban ong ba une Messi uday ukun jong kane ka FIFA bat balai nga ong kumta bat balai nga wanra e kane ka jingkren hakane ka por ka bamta om ya ka ban sha liang reng suan ra ya ka lenti ya ka bangiyo ba kane ka World Cup ka bamtaru kaya seriem ha ya ka jingye lenti jong kari Argentina bat une usnem ubaladep ha une usnem ar hajar ar puar kendiat ngene pai khamtam ya ki jinglong jingman jong ki paj ba ya ka jinglong jingman jong ki briu ya ka jinglong jingman jong kinong support ya ka jinglong jingman jong kinong kershan ki barat pa jong kene kari Argentina kalong kumju bat une usnem arjar arpuar bat ha une usnem arhajar arpunriu kinong kershan jong kene kari Argentina kita aimet bat mensim ya ka banbu ikijing duai hakmat ke jong ublei bahkan ni kari ke jong ki bahkan ni ka tim ke jong ki ya ka ba maki kila ai full support haka jing ke jong ki bat kita buru ringkat ke jing duai ha ublei ba maki ki syakri bat nganget na pedeng jong pio ya kata pisaki ya kata wat mentau usnemru shibun ba kibreu ki ba penlong ya ke jing duai ba kan kari Argentina kan yo ra biang ya kene ka World Cup bat ki buru ke jing duai ba ha ke jing yalam jong une ulidar dan une unong yalam une Lionel Messi ubadai wei kluri le kai jong ka pertai bat ubadai ru wei unong yalam jong kene kari Argentina ba un yo ra biang sa simpat ya kene ka World Cup shwa ba un sa shong thai no na kene ka kam le kai na mar udesha uta urang le kai ubaki breu kisngu i bat kisngu tenat haka jing ka jongki bat khendiat ngene phai kamda don habangi phai kisnem ki por ki ba manshwa ba kita kinong kershan ye ki ri ki ba pher ki ba yo ka ban rung kene ka World Cup bakin ai kata ka jing bu halor jongki ban kerpat iki hakmat ka jong ublei ba ublei un ai ka jing arab ya ka ri ka ba maki ki support
re habang pai bat ngapet ya kene kari Argentina pan shibun ba kibreu habang pai kene ke pertei kita penlong sisa ke jengduai ba kene kari Argentina kan yo rabiang ya kene ke World Cup ha uni usnem ubamata bat habang pai uni usnem arhajar aku aru kita penlong sisa kata ke jengduai bu Messi un terang ya ke ke ba unyo ya ke ba mau la terang ya ke ban job ya kene ke World Cup ko iyo ilengbag kita kinong kersyan kibabu ikijing duai nakabenta jong kanekari kayo ra siya ya kaneka World Cup ha uni usnem hajar ar bat ngiyo iro nadu ba Messi ulala ikaban job ya kaneka Kupa Amerika laong ba kipriyo ka pertei penlong si sinpan ikaban pu ikijing duai ba Messi unyo ikaban ra ya kaneka kop ka krautam bat kumba kibreu kipu Messi uyo shisha ya kaba mau utrang kejing im kejung bat habang ngepej nadu kaneka Kupa Amerika kibreu kiba Christian borba yu uni uklurial kai jungari Argentina bat yakari kejung uhi berkawai kita penlong sya kejing duai ba mau un yo matno ya kata kejing jok namar la kata senem umat pedeng kejing jau umat pedeng kejing sya kento umat pedeng ki baro bat kejing kento bat kejing keno ya uni uklurial kai kaper kidon ha arteli ki benta mensua kalong de kumwei bat menta kalong de kumwei bat saya perkat mapi ko ki parabangai ko ki kun samla ko kinong kersyan ki ba jong ke channel ke jonga mangan sawan rapat sa ka wei pat ke video syapang kini ki arkeli ki jingsha keno ya uni ukluri lekai jong ke negeri Argentina tetang kini ki kentin ki ba kendiat kublai shibun